Jirang, English, Khasi. Na ka ktien Jirang sha ka ktien Khasi. Jirang ka mut, dat shuh shuh ïa u. I don't know, I da kjat, I pan, I am dead, I am khlot. No one, sa kaei pat. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka program kumba nga leh mynta, sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun. Jirang, English, Khasi. Na ka ktien Jirang sha ka ktien Khasi. Jirang ka mut, dat shuh shuh ïa u. I don't know, I da kjat, I pan, I am dead, I am khlot. No one, sa kaei pat. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka program kumba nga leh mynta, sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.